En Jerobat bendan buraman lakapor. Yagasakran kutam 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 En Jerobat bendan buraman lakapor. Yagasakran kutam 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 En Jerobat bendan buraman lakapor. Yagasakran kutam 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 Kabrong hau pabra kunun silakun. Kumbaglam kabanikon kumchuminta badbabor chunam chunam amen. Haga करते को पाप दे कुंबर में से बखोई आमीन को पाचोमी बाहर निकलम तो कोई कटे चोमी कमन जीवा चोमी गलम कमन चोमी हाथ ले मागनी तो आए गिनना जीवा चोमी बहला सनी बतमाबी के कारजन कुबांगरे मारे सनेरी परवादरा ने शशशशरी दैत प्लाने के कसने आमीन Kublai Kamaria, Kabadapta Basinae, Pride and Pala Kakuya Panaklinkate, Balakakuya South Pojong Pla Jisu, Kamaria Bakoda Kumijong Plate, Balakabadajuni Nampom, Mentabra Kaportia Chini Amin. How Blake, Papa and Barbaro, Unaka Never Kakanda, but how Jesus Christ could Marweju, Utrajuni, Abadapona Musimakut, Yabalakana Kamaria Tisuti, Ubasha Levenyapo, Pontius Pilatus, Lasana Pnaya, Layablatavia, Ulayashakivaya, Pakasni, Paladami Panikvaya, Ulakishabring, Usham Shaman Lake, Papa and Barbaro, Nantan one Parvashara, Bevia. Nange jaman sima khoj hagabalanga thale khoj hagaja salok re khoj hagaji mafi pop hagaji pat ka do hagaji embam chukot amen Kok papam chukot mata mafi ya kamel krishna kamar sima chum le ubide chumi utra rajuni Jesus Christ manbiyan dagi pawchini majum khaite barokawai Namarka jing shashitam bakodi sajum. to isne yangi badiya purte barokawai Namarka jing shashitam bakodi sajum. to isne yangi badiya purte barokawai Namarka jing shashitam bakodi sajum. to isne yangi badiya purte barokawai Namarka jing shashitam bakodi sajum. to isne yangi badiya purte barokawai Namarka jing shashitam bakodi sajum. to isne yangi badiya purte barokawai Namarka jing shashitam bakodi sajum. to isne yangi badiya purte barokawai Namarka jing shashitam bakodi sajum. to isne yangi badiya purte barokawai Namarka jing shashitam bakodi sajum. to isne yangi badiya purte barokawai Namarka jing shashitam bakodi sajum. to isne yangi badiya purte barokawai Namarka jing shashitam bakodi sajum. to isne yangi badiya purte barokawai Upam jikut. Natarwa hame yakamet berkasnam kamisya majulole kuwale jomi Utrai ke raju Yesus Kristus pemberian utara ke pojumi bajol kafe barokawe Namarka jing shashito bakode sajumo. to isne ni badia purte barokawe Namarka jing shashito bakode sajumo. to isne ni badia purte barokawe Namarka jing shashito bakode sajumo. to isne ni badia purte barokawe Namarka jing shashito bakode sajumo. to isne ni badia purte barokawe Namarka jing shashito bakode sajumo. to isne ni badia purte barokawe Namarka jing shashito bakode sajumo. to isne ni badia purte barokawe Namarka jing shashito bakode sajumo. to isne ni badia purte barokawe Namarka jing shashito bakode sajumo. To to isne ni badia purte barokawe Namarka jing shashito bakode sajumo. to isne ni badia purte barokawe Namarka jing shashito bakode sajumo. to isne ni badia purte barokawe Kokpa bamchukut. Natarwa hame yakamet berkasnam kamisya majulole ikun bede chumi utrai ke raju Yesus Kristus pemberian utara ke pojumi bajol kafe barokawe Namarka Kajing shashi bakode sajumu Do isene yangi barya kaperte barokawe Namar kajing shashi bakode sajumu Do isene yangi barya kaperte barokawe Namar kajing shashi bakode sajumu Do isene yangi barya kaperte barokawe Namar kajing shashi bakode sajumu Do isen
ka perthei baro ka we namar ka jing sha shi tam ba ko di sa jong u to isen e yang i ba dia ka perthei baro ka we namar ka jing sha shi tam ba ko di sa jong u to isen e yang i ba dia ka perthei baro ka we namar ka jing sha shi tam ba ko di sa jong u to isen e yang i ba dia ka perthei baro ka we namar ka jing sha shi tam ba ko di sa jong u to isen e yang i ba dia ka perthei baro ka we namar ka jing sha shi tam ba ko di sa jong u to isen e yang i ba dia ka perthei baro ka we namar ka jing sha shi tam ba ko di sa jong u to isen e yang i ba dia ka perthei baro ka we Pukpa bamjukut ngatarwa hame kame berkesenam kame sema jinglaule ukun ba e jome utrai ke rajun Yesus Kristus ban bian utrai ke bob jumi bajang ka perthei baro ka we Namar ka jing shashi tamba ko di sa jong u to isne yang i ba dia ki bapang ki basitam Namar ka jing shashi tamba ko di sa jong u to isne yang i ba dia ki bapang ki basitam Namar ka jing shashi tamba ko di sa jong u to isne yang i ba dia ki bapang ki basitam Namar ka jing shashi tamba ko di sa jong u to isne yang i ba dia ki bapang ki basitam Namar ka jing shashi tamba ko di sa jong u to isne yang i ba dia ki bapang ki basitam Namar ka jing shashi tamba ko di sa jong u to isne yang i ba dia ki bapang ki basitam Namar ka jing shashi tamba ko di sa jong u to isne yang i ba dia ki bapang ki basitam Namar ka jing shashi tamba ko di sa jong u to isne yang i ba dia ki bapang ki basitam Namar ka jing shashi tamba ko di sa jong u to isne yang i ba dia ki bapang ki basitam Namar ka jing shashi tamba ko di sa jong u to isne yang i ba dia ki bapang ki basitam Kok pa bom jukut ngatarwa hame kame perkesenam kame sema jinglaule ukun ba e jome utrai ke rajun Yesus Kristus ban bian utrai ke bob jumi bajang ka perthei baro ka we namar ka jing shashi tamba ko di sa jong u to isne yang i ba dia ki bapang ki basitam namar ka jing shashi tamba ko di sa jong u to isne yang i ba dia ki bapang ki basitam namar ka jing shashi tamba ko di sa jong u to isne yang i ba dia ki bapang ki basitam namar ka jing shashi tamba ko di sa jong u to isne yang i ba dia ki bapang ki basitam namar ka jing shashi tamba ko di sa jong u to isne yang i ba dia ki bapang ki basitam namar ka jing shashi tamba ko di sa jong u to isne yang i ba dia ki bapang ki basitam namar ka jing shashi tamba ko di sa jong u to isne yang i ba dia ki bapang ki basitam namar ka jing shashi tamba ko di sa jong u to isne yang i ba dia ki bapang ki basitam namar ka jing shashi tamba ko di sa jong u to isne yang i ba dia ki bapang ki basitam namar ka jing shashi tamba ko di sa jong u to isne yang i ba dia ki bapang ki basitam ko blei bo ko ko play ban mor ko play ba injunam to isne yang i ba dia ki perthei baro ka we ko play ba khoi ko play ba mor ko play ba injunam to isne yang i ba dia ki perthei baro ka we ko play ba khoi ko play ba mor ko play ba injunam to isne yang i ba dia ki perthei baro ka we kali tani jong jing isne jing play ko jing isne jing play ka bakar soi na ka chadem ko pa bom chukun to isne hi ba dia ka perthei baro ka we ko jing isne jing play ka buram bakrau tam mia ro ka jing khrau jong me ka chu pap nga shania ahmi nga shania hame ko jing isne jing play ka jing maya bom la shampang nga shania hame ko jing isne jing play ko podiu bakar soi na ka jing maya jong trinity bakhoi nga shania hame ko jing play ka bakham kor banya ka beneng nga shania
hami Coaching is nating play katlong kikam pala bat kijing pala baro ngashani hami Coaching is nating play ka bakantup ya ka pertay baro ka way ngashani hami Coaching is nating play ba wan her shak pertay ya ka dur ka tin balawan long do ngashani hami Coaching is nating play ba mi na ka ding mong ka do lord Jisu ngashani hami Coaching is nating play ba don hapo ka do lord Jisu ba dating is an kam tami kinang pop ngashani hami Coaching is nating play ba don ha ka Eucharist ba khon ngashani hami Coaching is nating play ha ka balasen ya ka balang ba khon ngashani hami Coaching is nating play ha ka baptisma ba khon ngashani hami Coaching is nating play ba pen man hok yangi ngashani hami Coaching is nating play ba sendran kijing im chungi ngashani hami Coaching is nating play ba kudup yangi kam tam hatmer kijing yam ngashani hami Coaching is nating play ba ayangi kijing im ban ne chunom ngashani hami Coaching is nating play ba don rangkat bat ni haman ki banta kijing im chungi ngashani hami Coaching is nating play ba yadayangi na kading dujong ngashani hami Coaching is nating play ka atiar kijing kala ka pamut kinang pop e donot ngashani hami Coaching is nating play kijing lengo ki angel bat kijing bom shampang ki rukhon ngashani hami Coaching is nating play kijing bom la shampang kijing maya uplay ngashani hami Coaching is nating play ka basayangi na kijing janjal baro ngashani hami Coaching is nating play ka tolong kijing sok bat kijing kemenjungi ngashani hami Coaching is nating play ka bakot ingi na kijing soda shi kijing imba shisha ngashani hami Coaching is nating play ka bakantop ya baro ki mati chung ngashani hami Coaching is nating play ka pan singet chung baro ki jantau play ngashani hami Coaching is nating play ha ka babaro yo ching isen eng ngashani hami Coaching is nating play ko ching tingan bathiang yakito ki baleng amen sim ngashani hami Coaching is nating play ka ching karmen kito ki badu ching karmen ngashani hami Coaching is nating play ka ching chathat kito ki basyam janjal ngashani hami Coaching is nating play ka ching palat na ki khlam ngashani hami Kos namat ko batod na kadono jong Jisu banlong ka thamay ki ching isen e yangi ngashani hami Kos namat ko batod na kadono jong Jisu banlong ka thamay ki ching isen e yangi ngashani hami Kos namat ko batod na kadono jong Jisu banlong ka thamay ki ching isen e yangi ngashani hami Eucharistic Jesus, present in front of us in His precious sacrament, we thank you, we praise you, we adore you, we glorify you. Thank you, Lord, for being constantly on our side, preserving us from many dangers, accidents, calamities, most of all preserving our life for your sake. Jesus, we have no merit to plead our cause before you, but trusting in your mercy, trusting in your benevolent love, we come before you once again to acknowledge our love towards you. Jesus, we ask you to shower your manifold blessings upon us, those of us who are attending this Divine Mercy Rosary this afternoon, along with all the other intentions. We pray for people who are sick and suffering among us, people who go through various sufferings in life, crisis, emotional breakdown, lack of love, those people who are on the point of suicide, people who experience meaninglessness in life. Hear the prayers of all these people, Lord, and answer them in due time. We thank you, Lord, for the gift of all the people who came for today's divine healing service and all the blessings that you have given to them. Jesus, we ask you to be with us as we go ahead in our spiritual journey. Preserve us from dangers that may take away our love towards you. Keep us closer to you always, that we always remain in your grace, that we become channels of blessing for others. Surrendering all our prayer intentions at your feet. Once again, Jesus, we thank you, we praise you. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah,
Amin.